Ai kublai ru ya kirong ba shlong ki badan lang hangne jong kolom a badan di ki ba yo bane kran bane khmat teman besan ki badan lang hangne ya pop mo suntai ba i teman besan ko yo mo long i long ru i kontraktor basna ya kanika building fi hangne ya kanika center ka bolong hangne kalong ka center ka ba itanat kadang ai fi na do karong na do ru kumsnang i bala asna pakka ba ngai ba itu besan i don't experience kam kontrak lu ngam tep kata tengah long ka tenat ba i don't kata ka jing angnut la de i don't kata ka responsibility but i don't kata ka jingkit kya ba habha la yo ya kanu ka kam i kam tri torti abang i kan dia ngai ka ong ba ka di kan nuksai ki wi be tre yo na yo ya kanu ka center ne kanu ha kisno ki ba per tre namar belai ani ka di ka jing tong kam jing pek ba sutunat kata penuh besan bat ha kejuk kapor ai kublai but the wishes of he finan bak bu finang yo kamet ka bakot ka bakya finang la ban sakri finang la bangin ya beteng kan ka kam mentah bingi train mentah kipat ba ka bahar bahatam da kelenti ka bahar bahatam bat ya baru khai ki bedon hangne fi long me ki long kapa kam tam fi ki hab ki baret ki dan ki asha hangne ki agan wani hangne dengan ai kublai kulum yo aklet you know siapa ngasgap mana he jingkran i doktor ka thai play so ba ke i bai las neng ke i ba khrau nget ni bane bot ya kata night instinct mar mai i doktor isu thu ba kanu ke jing dong kam ka kot ka kya ha ka ni ka juk ko menta kadi bo mi mana yong ba ki han ne por ba lockdown ki bon ki bom juan hospital mar beling nong pi doktor giman hospital haba ki tin ki corona yang ilal da dire kle ko kle subah kisan kisom gisle te kaduna ka jingpang te kalong ka ikai ka ba hikai ka nyi ka ni ka jingwan ni ka klam kalong ka jing hikai bre nyi wani light na kino no ki wi ki jingpang bre ka jing khoi ka jing subah asnong nga thau ne haye nga sam jong la de kasang na la de kalwana ka ikai ka jing sutanat wanra ka ikai ka jing khoi de na ka jing khoi mura ikai ba yala di fi sutanat namar ngan ong IP habang klik sodong giwi kisnong ajukran ni nakapor aju ang jus nang aju kentur ong nakapor namang ai iba nanay kendo giwi ki be ik be jan gi be thon aju nang ki ong ba kai ki kum kita ki rong ba ki berana khafat it so to ikini ki hap ki baret namar kami kan ki hap ki baret ki dong kam kata ka guidance ki dong kata ka jingpin so to pensai kini ki hap ki baret namar boleh kini gidi kalawai they are the future kini nangni na pedeng jungi lesai kilaban he kilaban san kilaban te kilaban long ki doktor kilaban long ki politician kilaban long ke kadong kam kata ka guidance bangi kita ki rong ba umno bagi pensai ha barok ki dia
Baar nakwa ban kren ba kum kan ikasnong kado. Iba kelaki oh bro kilian. Layo kini kisan ka kibaper. Kisan nang wan kita ki development ki baper. Kuma ikren irong ba asnong ka jingdong kam kababon. Namar kata subo ngilala ban fulfill ya kawai kami sa ar kami sa kalay kalong kumta pada nga supa ban ong ipiak khmat ba habang ikwa ya kanu kabalong ka basiso asnong atao kung makalong ka asnong ka kay ba nado irong ba asnong ki member jong asnong ki long kami ki long pa sutho ba ki tray senda kalong ka ki buksa ban nakaliang jong ako muta unong mikwa di irong ba asnong anailang kata kiti gamon bakadian bangin ya pek hamba hang ya shnong asu thu ka babon ka jingdong kam kendon kata ka jingin sang biang haudi wa hu sang arfulai namta ka shnong namta phi gi hab gi barat namta ki long kumian pa gedong ba bar ka gi ena kalian jonga kalong kata ka jikular bang bo ka topi baru ka ke don hange inga asu thu ba meneru idon iwi rong ba shnong ko long ka aro yo ibayo ban kran nakmat yo ban pinsko ngasu thu apo lum ka aro nakasnong kilapha ka jingdong kam namta ka center ngasu thu hadu menta ka ni ka jing ai immunization kadang dong napa kayang school temut kadlong kam kadai ka priority ba ngan pek krang namenta kasnong jong phiro ba ki di ban yo ka center ka bakura hang ni usnam hi kata ka di ka jing kulare nga abang awan ka nong ikwat hakani ka thai Kiwan gua pensau tu hab dia keren lang ya kata haru. Kemarin ni suatu orang luar ni dia nak kata. Dia baru hai kibadon hange nancu ai kublai kelum sasisian ide I kahi jingkran iba lingkot akan kita lo phaisgi. Ingin senang ya syam, ingin senang ya kendo. Nangai ba hidong basnong bekibi-kibi nang ya pendek ki program kibi-kibi nang yo bawan yo kejat. Marong basnong lak naki program tengah try Haka jingpun kam teng yo poi ki benairu napim dek program nak kadon ka iki hasnong ini yo menyawan ndai balik klat kan ta te ndai bolong ta mar habang ilong kinong mi khmat ngilong mi khot konsensi ka bedun dunai ki sispa lai posnong ye kalong ba ingat isna ki program bang yo bangin ya don lang bangin ya don pinti bangin ya suto ba asai tang itahi ki ita jingkren haka nika janne hle no kai ki police bon pi ayang ka dik kabu bang yo bon wan pe ka center ka dik jingkren kansa itu mau ka history jo kasnong dan dia don ingkat pulih. Pulih sibon, pulih siajar mo ublay na kurkuy pi paro. Dokule sibon ye fisar na bata kende ki jingkren ki jong pi ki belong haga jogo por ki jingkren ki jing sneng ki jing kraw. Bar haga jogo por ki jingkren ki ba men sim yangi kum ki nong song sidong na ka banta ki jing don kam ba pher ki jongi ki ba nagaliang jong pi pinsa ila sistem ban berkat ban simkhia nak banta ka bit ke biang ke jongi ingit scam ba pinsa nang yo ai kalat kelenti kemet ke pokoi bakhia ba pinang la ban train ke banta ka jimbit ke jimpiang ka jing bha jong ke chnong ki thau baro ke beram po jong ke ne kaum sning konsensi ke jongi ingit scam pinsa dala wai ne pinsa like thaino ingit ni kibok ki biang ne pi Bapak nang yo akan mat ke bakoi bakhia lem bat ke yang gesem jong pi bat ni sanang ya kendo nak por sekepor nak benta ki kam bun setap jong ka imlang kasalan dekre ke por ngas ngobhaban khot ya ki nong shat ke jongi bikin ai se ke jing shat bagade ke tapat ngat kerpat ya sekretari jong ka shnong ban ai ya ka board of time ai pulih ya I Serman Bapnia ya kena ka meeting ya pulih ya kena ka ISDS Center number 2 Ibalong irma snow ji hakane ka snow
ibala ju penyai yaki kam sinong nanta nadu paji ramba sinong I haki lightly kitiam hegane kapor ngayeng nakaliang jong ka lorba sinong pat kumju nakaliang jong ka sinong ibro kawai ban ai kublai hegane kapor ningkong ya I MLA dan Borom Jungi I Sri Jason S Maulong ibala penglaj por kenang ban don rekat bat ni nak betaban pli ya kena kaying ISDS ngangej bat nasong tho bat ni song tho nak liang jo kasnong ba idon ha pedeng jong kajing pun kam bat ha kajing tait jo kapor amar ko minok khmat kinong kum inong ni khmat ibom ni khmat nak constituency idon nak spa tli kisnong ihap ban pek yakin kisnong bat ni tip ba idon hakijing kia ban perkhat ban sim gijing kli namata kini kisnong bahap apo jongka constituency ibam I pek ihagane opor nga ai kublay de ya I Dr. Jesim Dr. Iba jongi iba long inong in chat ya kamar nga PhD iba mangi na kene kisnong kado aba niya jan bha banlek sekadai ka center naga benta banyo ya ka jingko jingkhia ba kiwei kibentai benkam na benta khamtam ya ki adolescent bat ro kumjo ane kapor nga ai kublai erpang re khamtam ya I teman besan di sengkeli ibadai I kontraktor ka pentrai ya kene ka yen ka banyak dia beli kene kapor bad haga ju kapor atharai kampat juja ba haga ne ka sing yo orde ya ka bot de jong I haga ba mangi haji sang de banlik ba mit hayeng ju I andi wan yo ban ai mit ha bedeng ju ni hai na kisnom oh le yo ban simbentai kan bit I ade bekna dangret hadu ki balasan haga ne kapor bad komjo ng ai kublai ya itenan besan BP lengdo na mau sintai itemen besan na mardon angta ki rangba snong ki ba marjan na lungka ba renhi bat kumjo dia kiwei ki rangba bawan na mau sintai bat hagane kapor na ai kublai rude kerpang rude ya ka CDPO ka ba layarap ban penyo ya kena gayeng kam nyelio ban pli bat kerpang ru sajisen hagane kapor ba ngangej kadeling ba da kajing yarap kajing budin jong nong nikmat jongi I MLA bat kumjo nakaliang jong ka office bangila yo ya kene kayeng ero hagane kapor nga ai kublay de ya ki hab ki barit ki khon samlang kilong kemi kilong kpa barot ki badan hagane kapor bat ro nga ai kublay ya ki para nong Syong snong keba nimlak berkelet hakaba syua begin pli ya keneka ying nilai ya sim bentalang baro kum kinong syong snong nagap ta ban pendet penbiang kumba kalong kumni bangi I hakane kasi daro syong ala kelet ban ai kublai ya ki aganwadi ki helper bat ki asya kejongi mo iba jutrei man kapor iba ii baga kam ciki ketika bakia hanrei ka jitre part chilong volunteer dapat ki kam jungki along I komba kela de ban yo ya ka bainong lene ka tulop ka bahe mo ya jitre ciki ketika bakia do berta te kum tanga ai kublai mo bat ni ai kublai na kaliang jong kisnong bat ka dor basnong na kamta ka jingkit khia ka jong pi bat ni kerman ba pin nang kit khia bat pin nang sim ka jingkit khli na kamta kabit kabiang jong ki khon ki jungi hagane kisnong hakaba ngina yo ekamat ka basyat bat ngina yo orde khamtam ban ai ya ka slam jing hikai kumno ban tho ban pule ya ki khna red jungi lengba jong kene kisenta habor artli aba khat lo hagane kapor sajisen nga ai kublai ban nga ai jing kerku kerdo ya I MLA badon burom jungi ibalong inom ikmat kerman ba ublay onoran kan lemban I
bagi nayo ikemat ke basyaj bat inala ya ke ban pej ban kemi ya constituency hi borok kawai ya kijing don kam kibobon kiba mai kum non ikemat inyo ban ye keren ban ye saj sya kijing dorbar sya ka sorka ban pej nak minta kabit kabiang jongka constituency hi borok kawai ro suggestion na ai kublir de ya i doktor jengi baik nang yo ikemat ke basyaj ke baklain akaba mai iru in yo ban pej ban kemi na ka banta jong kisnong baro ti bahap apo jong kede ka sentar ka bami yen chat hanga hagane ka por ngam ton sibin kintin ban ai te tang kini ki kintin ke balong ko kuble sibon si jarmo